This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Office SP ka Ïingkashari Shillong haka khandai trik ujleo arajarupsan kalapha eka Kyrwoh kabla pentep alor karai jong ka Ïingkashari pat ka hukum man set along ye Ngut Runar hakani ka Kyrwoh ka Ïingkashari magistrate DR Kharbeteng additional deputy commissioner judicial kala pentep bakala deb ban penmi ka hukum ban set along hadu arpo Snem ki Ngut Runar ki badon kti ka wai ka kam le be ijat kani ka hukum kadai ka blapen mi hak artarik ujleo arajar rupsan lapen tebru bayakani ka jingja la toket da ka WPSO kedi sangma kabadon menta hapo ka Directorate of Infiltration kini ki Ngut Runar ki kentup yu marvelo lawai elepsing lawai bat urakesh marbo bat kini ki la syakem halor ka kes bala register hapo ka Maurang Kedeng Police Station House Snem arajar arpuar kabadai ka gang rape Katkum ka hukum, yakini ki Runar la pengat apok ka kendon, laispa arpulai, laispa sapulai, kataban set kot, bat laispa nyopun riau di gang rape, ongus pertenada polis, ka Ïingkashari spa Vivek CM haka Kyrwoh bala pelaj, haka khat khandai terik ujeliau arajar arpusan. Ka Ïingkashari kala hukum, ban set along, yaki Snem apok kendon, laispa arpulai, bat laispa sapulai IPC, bat arpo Snem lempat ka kuna, Shilak tingkah hapok kendon laispa nyopun riudi la ongru balada umla asiu ya kakuna kini ki Runar kinhap bansyong along sa arbnai. Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya